Penimla kam da jau umban pia sno ya kajing yam kajing u jong ni I hybrid iba penun yo pniau ibla cha sumar hapo negrem hadem ba da cha bat haka transformer haka snang mo ko phet mantai ni hybrid ina kajing sumar hapo negrem hospital mana kaliang kasur pai ba West Kasil district manta kasni kal dai ban lijngo ya ni hybrid par kamjuru ban ajing rap yeki kimi kik pa jong I kibadan hatai hapo hospital kasur pai ba nong West Kasil district kalum ya kan deke pesa jingerap lengba ka jinglum senyang na kipat ba ki basang ha ka thain nong stan bat kamjuru kiwi de ki jaka lengba ki donation box ki ba ki labu ayo nong stan bat kamjuru ha king nan ba ya kan ka pisa ke ba lum ha ka ne ka sngi sa jan ka bradab ki da nyoru sendan ha ka te ka ju ka sngi bat ka jing nyoru ka long hakmat jong upat ba hanti ha sengkien kanang ba ki pat ba baro ki ba no senyang ki nyu I bat ken tiap kat no kan ka pisa kalami nakaliang kinungilam jo kan ka kunhun ka bakira thau lung ba ka WhatsApp group akini ki snam ki baradab kile thu ba kan ka pisa ka balami na ka jinglum senyang jo ki pat ba kala palat ya ka live pra hajar tingka bakila don ru ka tu ka ni ki bal ai hadian balda ban lum ya ka te ka donation bat ia kan ka donation na ka jingira pisa ali ai hapo nekem hospital haka khatsau tarik jong ujaliu arajar arpuar nakaliang kinungilam jo kan ka kanhun hadin pagdaban IT ya kan ka pisa jingiram se ikmi wat pa jong ini hybrid ibirang lais nam tam kina pan pau ko jing sungu ka bakrau ya baro ki pat ba ki blak loy ban mi khman ban no senyang lang ban ket ban ba lam nakam ta khia ka shon bat ka jingjar jong ki kimi ki pa jong ini hybrid haka ba sumari I pa hospital haka ban nakaliang jong kiru wad ku paru ula duno ya ka bela ka sngi amaru ha ban don lang hang te ha pa hospital masenang lang ya ka kemi bat kamjur ban pe lang ini khun ibra duno iki art kikti tang namar kani ki syabat lani ka chen lempat ka elektrik ka badan pok snong jongki ha ka kong hi pantau ka jing su yo play bangi la ban ton ani ka jaka ne hospital hapo ni krim ba non ai ka jirap ya ka te ka jing jia jo te ka wei ka khna ang te po mo ko phet ka jo ko West Kasil te nang kong hi ini khna lawan sumar thia po mong dep po no ston te kum ka group I don iba kenjai mat ba scam ibla ya thu ingi kum ka group ba don ka khna ba sumar thi pon oston te ngila perkhat ngila pek ya jinja jo khna ngila I don kam si sai ka jirap te ngila penbek ile kan po group ba nginya lumi ka donation kumta ngila lumi ka donation ba ngiya bu donation box la ka pan boru yung disi ai kumle si bunu disi ula sha ingi ba ngin le te ka donation box ba bu o te po yon oston jadi tentang ngila plit itu donation box saka si sejan ngila yo ban dumi ki baro te kami lai po pra hajar tami te punta ngila hadin kata ngila don kata cing ai kato kanina kaling jo ki waikis ki seng kum ki SSG kum ta ter po jo dong stoin te kila ai so phai ngi kum ka group bangin yo ban ai kaling singi ka pamta te kum ka suru pai ba no stoin hi na kaling jongi ka group ni pha ya ka khubor jo ka jing smu kemen ngi to ki pai ba jo West Kasir ki ban ai so phai ka ya kan donation hangi kum ka group ba ki la kan kenya ka jing lut je set jong ki la ai ngi tengi pen pau ka je sungu ki ni ai khubor ni phai ni khubor se ki khublai sibun ublai ni khu ye phi ki pai ba jo no ston ma phila ai so phai ka ni ka banta bang ni on ai ka ni sing ka banta bat menta hi ka sing la da pan ai hani hapo hospital ya ka te ka jing ni baro khoj hapo jong ka te ka khna ha kimi jo te khna baro kat ka ba mi na te ka donation ka bang la lum ha ka te ka sing ru ka ni lap ka jing phi ha ga jing I mo ka jing le torti ka jila thumot ka mi sian dei tang hapo mo ko phet ki bun tat customer ki bu kem ju ke mo ki snong kham tam chon kan ngai ka jing I phi ai pulang thì cái này cái chữ shisha là mà bà lẽ xây ini là nốt ini kena là nốt cắm đây cái nó cái cam anh reng semua thu ban là cái đây là cái jing bom simkhia là cái liang jong cả MECCL thì cái này cái jing bom simkhia ngim quá cái bandang yo I biang ya ki khunlung cái jong I cái kena cái jong I
banang ni syakmat kendang mat biang ya kene jing ya kendu jing kumba ini i kunlung menta ke bang yo i menta po hostel bahbang yang bat pej hang to ngimla kan da jau mat ya kata jing isen jong kani ka lanot bapli tik ta ka buram wida kerpat jo ya ka tei ke department jogap MECCL bahkan snow ban perkhat lam ya kata ka life compensation na ka menta ka ni ka lanot bapli namar bahaba ka ya kendu ya kani jing kam syam dai kanu kono hari ka dai namar ka jing bom sot nyau jong kani ka tanat phi te kani ka jing le bom sot nyau ka jong ka la kumno nang nei sakmat ka de ban sim khia kai ha ka jing sisa ngaliu i ba le se na wat na ka leng jong ka sorkaru klo ong ba dei baro ki transformer de ban da ker lut kini ki la ka de ki sinong i thau ne hangno khamtam ki jaka ba jan ki sinong ne ki jing bru kum ta ter te at least kle de bersnguthu kanya kani balada kimla ban le ya kani kam le se ki bopun ki lanot kedangat biang ha kani syrip tinggi kerpat namar kata ya ka sorkar snobha pidai ban le ai ya kani ka benta ban ki kerpat ru cukup pore ka sorkar bahkan snobha ban sim jing perkhat lem ya ini kunlung ibala haban khat no bor atli ti tang na ka benta ba i ingat ya kani ka pot ha ka na ka daw ba ka jing le bom sot nyau jong kani ka tanat MECCL Kai ka bas ngopang no chusu ka di bakin ja jong ka ying kalong baka kemia jong ni khulung ka badan ikon ibarang sana manai klak banon ra lang hi chipo hospital man ablang yete hebred ibadan hangte po negrims wan nakaliang jok paru uhapan du no ya ka belai ka sngi khnang bo ondon na senda ji khun hapeng jong ka jing sumar nai hapeng jong ki jing bakan kalong yeng kamat kan ni kalong yeng kale thu bahadu menta nakaliang jong MLA bat MDC jong ka makorwat ki pat simna a setia kenu ki jing la jing arab nakamta jong ki komta kan di kalong yeng kalaban syania akan mensim snolem haka jing jensur mesim ki parado ki parasnam bat ki pajba ki badan ka mensim man les nei bat yarab lem ya ki brio ki bamat haka wakum jong kan di ke jingja ya ka ba kum ka yeng kam yadan batai ai bakata ka jingbu jukatan MECL ya transformer khamda care ani khamda sumar khamda yada naka jingwan juki pajba achajan jong u mtang u MLA bat MDC jong ka makorwat nre wakatanat MECL ru ani ke bos sokar hadu menta kempat simla ai kenu ka jungkular pekenyarap ani lei ai nakamta kani kalung yeng